Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka Voice of the People Party, VPP, ha ka jingïalam Bah Ardent Miller Basaiawmoit, President bad MLA ka Nongkrem, ha ryngkat u Dr. Klara Chen, Vice President, lem ki MLA bad MDC ka party ha ki nongkitkam nalor kiwei kiwei pat, ha ka 29 tarik u Jymmang 2026, ka la hiar sha Sohra bad pynlong ïa ka jingïalang paidbah, ha kaba la sakhi ïa ka jingwan tuid da ki hajar ngut sha kane ka jingïalang. Kane ka jinghiar ka VPP sha kane ka thaiñ ka long shi bynta ka jingïalap pyrshah ka party ïa ka sorkar MDA 2 ba lam khmat da ka National People's Party, NPP, bad kawei pat ka long ban pynshai paidbah ruh halor ka kyndrum kynram kaba mih ha Hima Sohra na ka jingkynnoh ba ka Executive Committee ba lam khmat da ka VPP ha KHADC ka kyntait ban ai ïa ka sanad syiem sha u Mar Remdor Syiem. Ha kane ka jingïalang ki nongkyrshan bad paidbah kiba la wan kylleng ka thaiñ Sohra ki la noh synñiang sha ka VPP da kaba ïalum pisa ha ka jaiñ tom Mohkhlieh, kaba long ka dak ban jubab ïa ka jingshah kynnoh ba u President u bun pisa namar ka jinglum pisa ha ki borti bright. Kane ka jubab ka jong ki nongkyrshan ïa kito kiba sngewpynbeit ïa ka borti blue. Ai la, ai la, ba bun ba kwah ban ïa. Na kawei ka jingïalang sha kawei ka jingïalang. Kum ka jingdon bynta lang ka jong ki ban kyrshan ïa ka jingïaid lynti jong ka party. Kwah ka dei beit kumta u trai muluk, u trai jaka. Ka dei na ki shnong ki thaw ka jong ngi, kam dei ban pynmyntoi kiwei pat. Wat kumne, te ngin ïa ïeng lang tad hangne hajan, namar ngin ïa pyrta prah. Bad shuwa ba ngin ïa pyrta prah bad pynkut, nga shu kwah ban buh ïa kane ka jingkylli. Kane ka jinglong ka jingman hapoh ka Hima Sohra. Kata ka jingïadawa bad ka jingïakyrkieh bad ka jingïamushlia da kiba bun kiba lang. Hato ka dei shisha ka jingsngewkhia na ka bynta ka Hima Sohra, ne ïoh dei pynban ba bun ki blang kha tyngka ha kiba bun ki jaka hapoh ka Hima Sohra? Ngi donkam ban long namar kata ka daw ki paidbah kiba stad, ki paidbah kiba shemphang, ban tip ïa ka thymmei ka daw ba ïoh ngi shah ïalam bakla. Blei sa shisien un kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei, un ai ïa ngi ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Ngin ïa kyrshan markylliang na ka jingduwai. Ngim dei ban sngewpher kane kano kano namar kane ka dei ka jingïadon bynta lang, ka jingkyrshan ban pynskhem, ban pyneh daw ma ngi ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Khublei shibun. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.